Kalong shisha ka ba isang sot haba pet ya ka jinglong jingman jong ki hebren ki badai ki khana school but ki arngot ki nong hikai haka school sarkar ka government LP school kabadon hasnong lomshken East Giant Hills district haka ba ki khana ki badon hadu khandai pinyongot ki laha ban chia shong khapnya tanga po ka wei ka camera class ka baren but ki nong hikai pan ki ha pan ya sim class lang haka jo ka camera but ki ha ban hikai ru artillery ki class haka jo ka por ya ka ba kum ka ne jinglong jingman umau phor la pat sakhi de lagi jong ki khamat haka jinglek jurep ka ba dangshan ya ka te ka school hasnong lomshken kasnong lomshken kadai kasnong kabaladon hadu aspa arpo pratali ki long yeng hapo snong but kadon tanggatay gaway ka LP school kabala rimba but dangman house nam arhajar khatway kasnong class 5 no dakaway ka school kabanado class 5 hadu class 8 kabala penlut pensep nakapisa snong hapo katay ka LP school kidan arngot kinong hikay ubabu di lingdo but kakong drosila lamo haba peji ki khana ha kapor long school kalong kabala isang sot chisha kaba ki ha panya shong khapnya bha komba sangot ha kawai ka ben kani ka bo jing e bha haba ki tho jing tho la ro ban ong bakani ka rukom jinglong jingman ka kamera class kamlong kaba ikot ikhya ya ki khana ba ya ki nong hikai rukum jo lamar ka jing khapnya kabala palat bat kala bo jing e ru ya ki nong hikai ha kapor ba ki ai jing hikai ya ki khana Number 1 no? A, B, B, L, E. Yang lima ini? A, terus kan? A, B, B, L, E, S. Kumba pilih I deh, kok nih? Begini, ibang dan dasar ini isu kurang deh ha. Oh, di kini kelas ayo sah. Kini tadi saya gini kelas A, kelas B, kalau ini buat ni kan sih kita simpan hantai nursery buat KG. Kita naik kelas ini. Dah haba kum ni kita jing tu kum nasa. Begini kita bayo begini di Jakarta kita kambiang kita thok ini, begini kita balik beli deh su thok lah thok subuh ya beli kopi hakikat lah jong. Shusho la labru bagi kenaret pat ki badang shong ha ka kelas A bat kelas B ki ha panchia shong kum ki blang ki masi hapo ka kamera shed ne ka kamera midday meal ka baret ka badon tang ar bat lightly ki ben ban shong handrai omdon pat ka ben ban tho hato ka bakum ka nemo kata ka rukom long ki school ka bangi khmi lenti pat ban kentio ya ka jingnang jing start hapo ka jela na lor ba ka ne ka school LP kabadon hapo katay kasnong lomsken kaday kabla seng nado usnem khat khandai spa san pupra nado kapor badang ya don lang bat ka sarkar Assam bat menta kalakin jo saka hnrio punyo snam Mapiyo I tilada pipik ka juga dah jong gani ka kamera hang ne rukan digam de classroom kaday ka kitchen jong ka school midday meal ka kitchen jong ka school midday meal kamba nagadao Pengindon Jakarta, hangte hamai classroom ru Pengindon Jakarta, membanse hap shift ya kisah hap kerja ya kisah ni. Tidak ada kapor shed kapor aibam ki kena pilih guna pat lagi ni. Tu haba kapor rasmi yang bagi ai jimbam, kumni porman step tegi shift class 1 gitu ki dong shed te hap ni ya kisah ba, ni hap ya kisah ini. Bukan simplas sebaru to kumne ba long biang ga beneng ga rang ka biang ga beneng de la iban sim katu kat ne no sebar an report slap de ni hap ban pai isi kawai ka basngo khia e kadai ka jingpep school no shiteng por jong ki khana
ha kabana kalyang uskretrish nong lomsken uba yos khayi ulaya thu bagani ka jingpep school na shiteng por jongki khana ka jukunjo hadu kumba nyopo person manlausnam bat ka dawi ka day namar ba omdon school shu ha posnong baki khana kindang yai pteng ye ka jingpuli jongki bat don pha puli ye ki khana sa jingai ru kum sa clearia chejuai galakta palat ya ka jinglot jingsep jongki kemi ki khpa ki badang duna ya ka yo ka kot ki khana hi long hado 70% ki drop out long nakta ka daw kini kirang ba jongi mensua ki badai kinong ilam sinong ki seng no da ke bai ke school kata house name arajar khatwe ki ngi pelong school hapo community hall kunto Uska Trishnong, lomsken upan pawro ka jing sngokia ya ka jing penlong klase ki khana ki barit hapo yeng midday meal. Namar ba kani kamday ka taka kamra ban penlong klas ne ban ajing hikai ya ki khana Henry omban se. Namar ba omdan jakashu ha ka kamra klas bat bon sien ki khana ki hab ban mi no ashwa shabar lada wan ki nong tray midday meal ki bashat jing ban sngi ya ki khana. Lada ka long hakani gurukom ka jingnang jing start apo ka jela kanom la satiaban kiustet namar kumbangi yoi baya kani ka school ka balaseng na do usnam khat khandai spa san pu praru kadang long sa kumni hado manta imat ka sarkar kamshim khia ai ha ka baya dai bat ka ban kantiu ya ka jingnang jing start ong uskratishno uba yos khayi dei bat ka ne ka building school bat kinong kai hi ni kwa ai ban ong ba la palat ya kan rup hosnam andre kadang sa ai kumjo mah ibu iki tepat ya ka sarkar ba kan extend ya ka building kamtam ya building ban kong baki kena kan yo ya ka space manisong pat kumjo ikinong hikai pat kita tres sistem palat ado kanong na kanong dia punya hot ki number of student dia punya ngot kam long ko basuk ikinong hikai ban hikai ang hikai ro ni don kam bakin dan so way ni ar nang ba kini ki senang joni kinong duna ya ka senang start ni ya kini barbor habucuan ki kiwe ki department lanena ki bar na senang ki kinu group wan singi ki bu jingkili balai ki senang ki nangkyo de kule piti kimdan ki start na kini senang oi nga agree la de ba ado menta 4 don uwero nong senang jong senang lomsken botrei kam saka tadi gunung kadau hi try bomdom school bagian kakongdro sila lamo kadai ka badai ka nong hikai kalong bakimban si ban le shitom ban chim art class ha ka ju kapor namar lada kim le akumni kinam la ban pendap ya ka course Makanya saya naruh kiabon kamera kadang bagi kamera ba yang hilang nak kadang makrana kadang tu hilang tu ikan kadang ya kabar makna ba nang ni anak kelas RR dengan kelas tang su kamot pihab ya kabar iwe nong hikai atli ki kelas laong ru ba kawai ka slam tray kam ka baju tray na kamanta ka bha kamiat jangki pai ba ka Bosco Integrated Development Society bets ka jupa ya iwe nong hikai banyarap lem tang sikenta hapo katay ka LP school halom siken Henry omla ban len pat ya ka jing sisya badai kitay hi ki arngot ki nong hikai babu dileng do badikong drosila lamo ki baha ban shem ya ka jingket ka bakhia bat ka lengkor ka jingket kli bat len yala dia ban pentelun ya ka kam kum ki nong hikai ban ya ka jingnang jing start ya ki khana aret hasnong lomsken East Giant Hills District
kabahakamat tam kabami yakin doa school dari ganehi kabangi duna palat ka space karit palat ka space nyahap rebat ka jingdon gitna kude ka enrollment nangka gajing kaba kapnya ini to kumbanga ong yapi hajing sisa ki pre primary ru la dewan pelum yaki hamni batang nagadau bamdon jaga nihat panship yaki sepesha kitchen jong ka school tidak semua dia halang kan. Teman lu bapak jadi kena tu. Pek bangi menstep untung dia pek suayaki hadin nang tapat anda ilatem. Kamu tidak ya. Sitom hakai. Kasitom ha ban manage at the same time simultaneously ban manage di kena kalong bae. De sagawe kuba i sila om mawan tajing song kapnya palat ru ka wanra ga jingnya di kena oi ka thok kata ru awit ba ka enrollment ka don minta ngaladet nyo ka don minta hadu kendai punyo mut di kena di bakuliah school Kelas saya kita mika dengan dia don armut ki badai na ka sanction post jaga government idon saya ipat kita ide iba wan ka don ka society umat sekali ka bits bosku integrated society kita de iwan irap tang sigin tal ni kita de kumbalong ka school biok ni hamne ka building ni kabaret 1 2 3 long hado 70% ki drop out long nakta ka daw kini kirang ba jongi mensua ki badai kinong ilam sinong ki seng no da ka bai ka school kata house name arajar khatwe ki ngi pelong school hapo community hall kumto don kamera kelas Tiya kinong hikai pisau nak kasih. Kata ka por ngi bu no hikai bai arajar khatwe mentah ngi sokmen ban ong ba ngi nagi sinong lala ban pen senai ke building school ngi lala ban le kamera kelas bakam bah ngi lala ban biang yang kata ka activities hapo jong school nadu kelas 5 hadu kelas 8 ngi bu ginong hikai laingut ngi siuhi daga sinong ngi ketulap nong nadu sne marjar kat be mentah kitna kila kamyo ban pule ka jinglut ro ka kam duna ban ya kaba ki hablek chaki we ki sinong ki badai ki badan ya ka secondary school ndre ha ka sinong jangi la dehi bandon secondary school nomor ba ka population la kam he Kan kita ini nyepik lang ngayon sinong kajing produk itu gini ngaying di sarkar gin suang ginong hikay kin aibek ngaying dekim ay Pila jubu kan no jing tho pan yang school em niya bu higam tu kili segi ngila sa ibu how this say man ngila su pak kopi ru sa i lokal e jongi oi makramen ya ka proposal ngi ya tholang bat ino hikai mengakan mau last year ngi bu apo ka office jong deputy commissioner bat ngi da kenduk hiru yo man ngi don lang bat orang bat senong bat ino hikai ngi lek lang ha ka badai bat ka jing sna jong pi ka yang school ha snong video kanu ka contribution ka jing harap nang no Hoi, ngi yo ya ka contribution ka scheme na ka SRWP ka badai ka MLA scheme kani ka building school jong ka lengbau nong khamat hoi upper primary school ngi yo lengbau nong khamat jong hoi makan hoi la hakalong hakani kurkom long ka jinang jing start hapo ka jela ka jongi kanam q ala banong kanam q state he namar ba pi hi ki building school balaseng nado kopor jongga
sarkar asama yo let's say ndrup hosnem le kada sarkar tong asama to kopor ya kini boarding school ngis ngthok bana dok kopor bempat don kami khalia king school kala don lupa kasak baik kumjuk haduk mentah long hakani kurkom i ba ka sarkar kadang kam singkia hakabai dei bat ka education department long kena kim hakaban kentiu ya ka jingnang start long nisa kumjuk ha kabai dei bat ka dei ka building school jong ka upper primary school ka barang dei ka private ngis nyongu ya i MLA i ba lerap ini na ka skim kecong ngiyok sanlak tengka bat ngila pencena bahaya ka bat ngila la ban lek bahaya ka boarding school pada jong ka private kutangi ai kubelai yai ba kermen celai pada MLA jong ka tanjongi tegung tanga kerpat ya ka sarkar bahkan yarap ya kini ki school ki pada ki school sarkar bat ya ki school private ru kumjo ki bala bun ki kena school bat ki sinong ki bala rim bahkan yarap haka bede bat ka jingnang jing start nang ba kari bat ki jadi bendri jongi kan kiu